Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khyndai Lad, ka Motphran bad sha Bimola ter ter ka long kaba kynjah bha mynta ka sngi ka 23 tarik u Jylliew 2022, namar ki nongshong die madan ki ïa bud ryntih da kaba khang bad bud katkum ka jingpynïaid ki nongïalam. Haba ïakren bad ka Kong Violin Pyrtuh kaba dei ka President ka seng ki nongshong die madan, ka la ïathuh ba ka jingkhang ki nongshong die madan ka dei ba ki pynlong ka jingrakhe ïa ka jingdap 6 snem ka seng, ïa kaba la ju pynlong bad rakhe man la u snem. Hadien kata ki nongshong die madan kin sa lah ban plie biang tad haduh ban da kut ka jingrakhe. To kong, phi kum ka president phi lah ban batai khyndiat namar ngi i naduh dang step haduh janmiet ma ngi i ba ym don ei te ha ïew ha hat ba die ka long ka i kynjah ïa ka ïew, phi lah batai ka dei na kaei kata. Em, namar ba kane ngi shait leh hi man la u snem keiñ. Tang ba naduh ba don kane ka lockdown, ar snem mynta ngi khlem ïoh leh. Te hadien nangtu te mynta ka sngi 23 tarik nang ba ngi seng ïa kane ka seng. Bad ka dap mynta ka sngi 6 snem. Te nangta ka daw ngi ïa leh kmen, ngi leh sngewbha para nongdie madan baroh khoit. Naduh ka Motphran, ka Rikhana, ka Civil, ka Bimola, ka Anjali, ka Ïewmulong, Police Bazar, Pulo, ter ter. Baroh khoit ngi ïa don lang namar ba ka association jong ngi ka la heh. Te ngi ïa leh kmen, ngi ïa leh sngewbha keiñ mynta ka sngi. Hai phi pynlong? Ngi pynlong ka program hangtei ba Don Bosco Square hangtei. Phi pynlong tang shi sngi ne? Em, naduh mynnin. Tang ba mynnin baroh khoit te em. Bad mynnin ngi don ka kynja training na ka bynta ki nongdie madan. Hangtei hi. Bad ki wan ba shim ïa ka training. Ki dei doktor nangtei na poh Guwahati. Ki wan shim training ïa ngi. Namar ba phi i long ka long ngi namar ba association jong ngi namar ka la ïaid 6 snem lynti, ka la ïaid lang ba la ïakynduh ïa u mawsiang, la ïakynduh ka um ba tyrkhong, la ïakynduh lut. Te hadien nangtu ngim bym shym poi pyrkhat. Nangta ngi jop ïa ka case, mynta ngi bad ha kajuh ka por ruh ka dei mynta ka sngi em. Bad ka jingjop ïa ka case ngi kmen. Bad ka dap hi ruh 6 snem ka seng. Te ka long ka kynthup baroh arliang. Long katno ngi kmen ngi sngewtynnat keiñ namar ba ngi la ïoh kheit ïa u soh. Ong naduh 2016 ngi la ïakhun. Ngi don beit hapdeng ka jingeh. Te mynta pat de long ngi la ïoh kheit ïa u soh keiñ kumba ngi thung ïa u dieng naduh 2016 ngi la thung ïa u dieng. Te um pat heh. Te ha mynta u 2022 ka mut u dieng u la heh bad u la soh, ngi la ïoh hi ruh ban kheit ïa uta u soh. Katkum kata ka jingïakhun jong ngi keiñ. Te ha kine ki 6 snem katno ngut eh ki nongdie madan baroh? Ha kine ki 6 snem ki nongdie madan te ki bun hi namar kumba long mynta hi tang ba long mynta u snem ka la nong kiew keiñ. Ha kito ki 6 snem to kumta hi ki don hi kumba ha ki 1000. Te na ka 1000 kum ong noh ka la kha noh sa 200. Te mynta kumba 1200 tam ki la don. Te 1200 tam, 12,000 tam. Kane ka jingrakhe phi pynlong beit man la u snem? Kane ka jingleh jong ngi ngi shait ïaleh hi man la u snem, dei tang ba long ngi kam dei than kaba kmen namar ba balei u dang don hapdeng ka jingïakhun. Te mynta hi ka la dei kaba kmen kaba khraw namar ba ngi la jop keiñ. Te i don lang hi kine briew jong ka aiñ ruh ki don lang bad ngi namar ba phi i long kane ka seng long ka la ïaid lang ba ka la ithuh da ka sorkar. Te ki briew jong ka sorkar ki don hi bad ngi mynne. Tang kata hi. Mynne phi khang na ka liang ka seng ïa ki nongshong die madan. Hooid. Namar phi i long hapoh ki nongdie madan hi baroh khoit dei kiba la don lut beit hi ha ka association. Te shisien hi ba ngi la ong ma ngi ba ngin leh ïa kata ka program. Ka mut baroh khoit hi ngi la ïa poi lut namar wei bym kwah re ha ki 6 snem lynter ngi la ïakynduh ïa u mawsiang. Mynta ngi la lait te ïa kmen lut hi baroh khoit. Namar ka jingïaryntih hi namar ki nongdie madan hi salonsar hi ki ïaryntih hi, ym don hi re kita kiba kham ïaid pyrshah keiñ, ki ïaryntih lut. Ha u snem aïu phi sdang ïa kane ka seng? 2016. Tarik mynta. Ngi seng ïa ka ha u 2016, ha uto u snem ba 2016 dang wan ba ki municipal ki wan beh, ki wan rah ka tiar ka tar. La shu ïa shoh, la shu ïa dat. Na kylleng ka sor Shillong hi, ym dei tang hapoh Police Bazar, ym dei tang hapoh Bimula. Baroh ka sor Shillong la wan beh municipal naduh 2016. Bad hadien nangto na ka liang jong i Madam Angela Rangad ki ïohi ha ki social media ba ngi phet, ba ki rah ïa ki tiar ki tar. Te kito ki la sdang ban wad jingtip, wad ïa ngi. Te nangto pat de long ngi la sdang noh ban ïakhun da ka case kai. Te naduh ba ngi ïakhun case nangto kim ym lah shuh ban wan, te ngi la ïoh shong man la ka sngi, tang ba wat la katta ruh long dang don hapdeng ka jingsyier. Te kein te mynta pat de long kat mynta pat de, une u bnai ba la dep long ngi jop noh, bnai May ngi jop ïa ka case. Te long mynta te ngim don shuh ta ka jingsyier long ta kein. Ka sorkar ruh ka la kular hi ruh ban pyntreikam ïa ka Act katkum ka jingthrang jong ngi naduh nyngkong ki sngi ba ngi ïakhun ïa ka case ruh ngi ïeng ha ka nongrim. Namar lada ka Act hi kan wan ban synshar da ka sorkar, ka mut ym dei ka sorkar ka iwit ïa ki nongdie madan. Hynrei da dei ba ka pyntreikam ïa kane ka aiñ kaba ngi dawa ma ngi, ka sor Shillong ka la kylluid. Namar ba ka jingpan jong ngi ki la kular hi ruh ha u July, ki la pyntreikam ïa kata ka aiñ. Bad da ki la pyntreikam ïa kata ka aiñ ka mut u bym dei hok ban ïoh ïa ka license ka mut ym donkam hi re ban beh, u la leit noh hi. Namar balei? Ka jingkwah jong ngi namar ba ka sorkar ka dei ban wan survey ha man la ka dukan. Namar ba katno tylli ki don ki dukan, namar ba kan hap ban survey bad kan ai ïa ngi da ka license. Te ha kata ka por da ka la ai license, kine ki bym dei hok ban ïoh, ka sorkar ruh kam tip ma ka ba kam kim lah ban ai. Ha kata ka por ka la kylluid ka sor Shillong. Kam long shuh kaba khangnia. Te lada ka sorkar ka sngap mynthi pat de, lada kam leh ïa kata ka jingdawa jong ngi em, ka kham double ka jingkhangnia. Uba wan na ei, u bym ithuh, u bym ithaw. Te ka khangnia em. Te lada ka shim ïa kane ka rai katkum ka jingdawa jong ngi, kim donkam ban beh ïano ïano. To uba la dei hok hi bym ïoh, u la leit hi da lade sha shnong la jong. Tang namar ki bun ki dkhar kiba na bym dei hapoh Meghalaya. Te uba dei hapoh Meghalaya te ka aiñ ruh ka ithuh ïa ki. Namar uba la dei u Meghalaya. Te hynrei baroh shi katta te ba kam pyntreikam re ïa kane ka aiñ em. Ba wan naduh napoh Bangladesh ruh u don, naduh napoh Pakistan ruh u don. Te ka don kata ka jingkhangnia. Te hynrei lada ka shim ïa kane ka rai katkum ka jingdawa jong ngi em, ka mut ka kylluid. Mynta lei ïa ka plastik ruh ngi la pyrshang ban khang da lade hi. Namar ba ka sorkar ka thmu ban pynkhang, ngi na ka seng ngi la rai. Bad ngi la ai da, ngi la pyndonkam da kine ki pla. Ngi la suh, bad kine ki pla ngi die ïa ki customer ha i dor iba 15 tyngka. Ngi phah suh. Te ïa ka plastik mynta hi kam ong ngim da pyndonkam than shuh ïa ka plastik. Bad nga kyrpad ruh ïa ka sorkar namar ba lada ka sorkar kan ïatreilang, kan ïashim khia ïa kane ka plastik, nga ba don ka jingkyrmen kaba ngin poi ha ka thong ba ngin lah ban pynduh jait ïa ka plastik. Ba oi, nga tip hi ka plastik ka dei ba pynjaboh. Dei namar da bret ruh plastik kam bym put. Ki kot ki aïu te ki put. Ka plastik te ka bym put. Te long lada ka sorkar hi kan ïadon bynta lang hi bad ngi ki nongdie madan dei, ki lah ban khang ïa ka plastik. Ka mut ki leit hi da lade sha shnong la jong namar ba kim ym don jaka. Bad lada ka sorkar pat de kam ym shim ïa kata ka aiñ kaba ngi dawa ma ngi, ki rung katba mon, ki mih katba mon. Te hynrei lada ka sorkar hi ka pyntreikam ïa kata ka jingdawa jong ngi dei, nga ngam donkam ban beh ïa u, phi phim donkam ban beh ïa u, u leit hi da lade. Namar balei? Um ym don jaka hangne hapoh Meghalaya, namar lada ka sorkar ka shim ïa ka rai kumba ngi dawa ma ngi ba ngi kwah ïa ka license. Kumta dei. Em, ym pat don ïa kata long kin ai, namar kin wan survey na ha u July. Namar naduh na u July long kan sdang kin ïaid inquiry namar ba kin check ïa ki dukan, kin survey, kin peit kino kiba dei hok ban ïoh, kino ki bym dei hok ban ïoh, kumta kein. Te lada kam leh ïa kane te long nga ma phi ngim don hok te ban beh ïa ki. Kane dei ka rai jong ka sorkar hi. Namar nga ka briew, nga thngan ma u thngan, em. Tang ba tang ka aiñ kaba lah ban pyntreikam ïa kane. Ngi khun namar ba mynta ka case ngi la jop. Namar te sa tang ïa itai i aiñ lei ngi lah ban ïakhun. Namar ba kat ïa ka kpoh jong ngi ba ka sorkar ka trap ban khnieh ruh mynta ngi la jop. Te ïa itai i aiñ lei te ba suk to ba ngin ïakhun ïa ita. Ïa kata te ba sa tang ka jinglamler kiba ki thaw ba bishni. Ngi ki nongdie madan ngan ïathuh ïa phi ba ngim don synñiang namar ngi ïalum 10 tyngka shi bnai, 120 shi snem ngi buh ha ka phot. Namar balei ïa ka jing kata ruh ka mih namar ba ngi ïakhun case te u pleader ngi hap siew pisa. Te ngi lada ngim leh nak, lada ngim ïalum pra ma ngi ngin siew kumno ïa uto u pleader. Namar ngi hap siew ïa u kat haduh ynda la kut ka case. Among 6 snem ka ïaid ka case jong ngi. Kata ruh ngim ju lum 100 200 em. Tang itai 10 tyngka shi bnai. Ngi pyndonkam tang da ita. Men ong ne ïa kata ka jingbam pisa dei em. Namar ngi ngi trei mon sngewbha. Ngim dei ba ngi ïoh nong. Ym dei ba ngi ïoh pisa. Hynrei namar ba nga ruh ïa lade nga im madan. Lada ki nga nga ïoh ban shong ki paidbah ki ïoh ban shong, lada nga nga duh ki paidbah ki duh. Te kata ka daw namar ngi ki nongshong dukan lei hangne ngan ïathuh ïa phi ki dei bun. Hapdeng jong ngi ki dei kiba duk bylla mynstep bam demi. Te na kata ka daw lada ngin lum pisa shaei kin ïoh. Ki ym ïoh ban ai. Bad ba ngim kwah hi ruh kum kita wat da teng teng ki ha ka por bym don kane ka seng dei. Ki shait don da kiwei ki seng ki shait wan in lum pisa ban pynleh ki kot ki sla. Hooid mynshuwa. Tang ba ïa kita naduh ba ïeng ka seng ïa kita ki la duh. Long ki la duh jait te. Long kim lah shuh kein ban wan thok ban wan ong ba ai ïa nga kumta ngan ïaleh ïa phi kumta kumta. Ym don shuh kein mynta ki la duh kita. Ngim lah ïa dukan namar kita ki roadside. Ka roadside ka jingmut ba dei ba ki dei kiba shong baranda. Ngi ki hawkers ki dei ba shong footpath. Te kita ki lah ban plie dukan namar balei kim ïasnoh re bad ngi. Te ngi bun hi na ngi ba ïakhang dukan baroh khoit.